Henry yo one police da one ru ngan IT balai ngating se banda one te kemen ken ngambang ko padu kata te habi oneเป็นอีกระตุกกปีว่าพิทอสตอรี่เสแบบงั้มล่ะงั้มไอ้ได้ยังกับปลอกกับบังอีกปะล่ะงั้มไอ้ยังกินนี่กินปะงั้มไอ้ฮะกินแฟมิลี่งั้มไอ้ตั้งหักอะบัดนี้เป็นพินชุบไปพี่endang ngajak na pisah tep and I dah kau dah kata junga Silvia kata junga kamde kata ke Anisha kanam ru om deh ke Silvia kanam ke pau kata ke Anisha Pimting tu yo habam jadai ngau ju sultanat bam jadai hentai ban jadai ngal ong em kadang la ban pendiap ila jong ban bam jadai ngam dei bangas ngau he hentai ngam ju bam jadai ban wat dia ka jing dia ka hok bat ka jing sinsha ka babha ni no mam jadai krem kidau barok ki ong bakabet kadon hapo kes kabepat kadang yuk bandi secret apa kes ni sawat bet je ka jing shisha bat je ka ke bang hab ban plai ke jing mut ka ba phi ki pai ba pilakwa ba ka beb kan plai ki ki jing le ka jong ka ngan ai phi ngan ap taman cha kem jua na sa tip ba pin sa shai ya ka beb phi nam la ban lei Lapila banle ka juba man juba bet kumbang layat kumbang la em Henry tangka wei banga ong nga klempen na kait lang ki kun jong ki breu nga klempen ya lali lang ki kun jong ki breu nga klempen ya breu nga klem di drop nga klem di kenja nga kait tang ya la jong shimet nga kait tang ya la jong shimet dang ada kait makana si la jong shimet nga pen da kait lang ki family ki jong nga pen da kait lang ki bahaying ki bahasam jong nga klempen famous lang ya kiro famous tang ya la jong kajing bakla ni ngala bakla bat kajing snutu bangan hab ban plabet hakata ka fan FIR bangan plabet ka bangal kren ben bat ka bangal les new ka bangal yai denti ngan sak plalot nga ngam ju pendakai Pidi hok ban kam dia ngap pidi hok ngak keren ben ye kikasi aya ka daw bang keren ben ye kikasi aya ka daw te aya ka daw bang keren ben ye kikasi pifan FIR yang bang keren ben ye kikasi do wat se ka briu ka bashisha ban ya keren ya ka hadir balai pak keren ben ye kikasi katakin bahab bandawat aman cuhe tangkania tangha online kat ni ke banga imru ngampat yo kata ka support lane kata bangan yo ban IFIR banga di drop banga kaimet banga dimet ngampat den kita Henry ngampat den kita ki kentin banga dimet banga pendakai langi kun yong kiwei banga yalam nanti baklai ki kun yong kiwei banga pendakai langi kiwei ka klem don kata ka kesi klem don hiru kata baong baka beb ka les niu kumta ka tu ka kumta kumna dan ka kesi Henry ngada kai ngasmu tu ila jong shimet ngada kai tang ila jong shimet ngada kai tang ila jong shimet ngasmu tu ba bangada kai tang ila jong shimet labun ki batek yang hapo Instagram beb ngakwa banong perlo bapi beb ngakwa ban yalang bapi beb ngakwa ban text sky bapi ngam reply ngam text ngam jukwa baki waikin long lang kumbalong manga Henry ngada kai bitang ila jong shimet ngayat lali jong shimet
Ngalek kumno ro tang mo tang ya jong shimer. Amba ki yaki we. Ai bakin kem ngan play ki jing shisha. Danga penyap beriu to ho de hokin man kem. Akren bin makna kidai ban wat ya ka beriu balai pakren bin ya ka yaki khasi. Pifan FIR naka ka daw akren bin pala de ki khasi. Akren bin para de ki khasi. Tengah akren bin kumta dai ban chu pen la dai dak hapo YouTube hapo social media bang akren bin. Wat choy ka beriu ban yo ban ya kren ban ya khana ban ka ban wat iki story jo ka balai ka kren bin. Hang ta ken sa lap ya ka jing shisha. Mentang kelembu ai Henry ngasna de wei account jonga bandia site ya ka hok la jong hoi ke jing bakala ngaladon ke jing bakala ngaladon sibun ke jing bakala Henry ke jing bakala ro bakala hina ki comment bangale live nga bakala na ki comment klem ki comment ngan shu bakala kumno kat ne ngalapen bahaya la ka jong ka jing im kat ne ngalapen imsuk ila jong shimet Henry dangale live nga petang ya ki comment kamen sim ka jot no haka jing bu ad omla ban control la ko jong ka jing im tayo ki comment baki keren them ka jing mot ki ai da ka tim si ting sang ngaru hap tim lang baleng hap ben lang te shu ben klem daw man da klem daw shu ben de kum no ka beb kan shu ben klem daw kum no ka beb kan shu ben klem daw ka beb te kam ju ben de mo klem daw ka beb te kam ju ben klem daw ngin ya wat ken ya ka jing shisha bangin hab bangin ya sautu lane kumno ko beb pikran ben ya ki khasi ngin hab wat omlei be shu ong ngawan khnang na du na pe beng galur ban IFIR ya ka beb nama kalakan po ja ki seng kumi ki SU ya ki khasi ai shwa ya ka jubab ngan jubab bangale hadu kan ne ngadon ki daw klem ki daw ngamle kom ni Henry ngale live ha ka jing bu ai badapet iki komen la kisi kisang omla ban control shoot la ka jong ka jing im nga hap hi ban pla ane pangan yo pangan nesniu barki akan mau nudut neng kong kisngi bangale live ki ong yang baka beb kadon baduk kha kadon rukla jat kadai kadong dimet kali but yo dukhan sabat jela te khublai sibun khublai sibun Henry ngale live dekat live la jong ke jing song pha ke jing enjoy leong kimi shwa ki comment ki ba ong da kasih da kasang ta kadau balai breu ka jing bu aja ke wala dam bu ad makanaru na pe ki comment ke jing dom hi kadan ka jing dom kadan ni hap hi bandia keren na ne bandia sniu endang ala keren sniu pirikod endang ala keren sniu pirikod endang apen I tangka jingshong tangki bu pirik tangka bra pirikod endang keren ngayalap syapang ubelai amdan bapen amdan barikod dengan dek kum do ngahapan simpe jaga jing bakala ka jong ngahapan simpe jaga jing bakala jong takada ngale live bet ai makin kem naka ka daw ka beb ka syakem taka perthai hapa mekhalia baro ro kan satip ken ka beb naka ka daw kren ben naka ka daw ka that ben ki ong bangariam seksi manoi bom rem seksi wat u adam bat ka im kidang yeng len khuj hapa per eden te mangi hele kidai tang kinong pensat min sim jong urai ni hang inom la ra ban le ni happen le tama ong ni habi ban le kum baka kajing im kala tho hendai wala kataro na ong ya phi ma ngim dei hok hiru ban thong jan ngim dei hok hiru ban thong jan hendai bakan mau ni hab ban thong jan tang la kajing pop jong adam ai im ni hab ban thong jan takadau ke balai ka beb ka shule klo ka shupen imet ka shupen iphat kum do ka don pop na pop khasi jogi kam de ka pop kum tama kan ki do ki met a jong ba kan mau ha pop per eden la dai ki kristan kin sa tip bhai ta u adam pat ka im khlap phong jan tengi hele ki breu ki ba shumi pateng na ki tengi habi man phong ban ribu ram mila ka jong ka akor la jong ka man si mila ka jong ka met hendai ribu ram kum na ha kan osip ka habi ban show klo ye nga okay I don't want to say anything banyak keren hali ka jerong ha hapan chu ngap no banyak keren hali ka jerong ha ma banyak keren hali ka jerong ha ngi hali ki ben riu